Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki Pulit Jong Katanan Anti-Narcotic Task Force West Khasi Hills District ki bala bot din bha hadin bakila yok sa ye ka jingdon kisnar nong khayi drop hapo asor nong ston haka med jong ka pratarik ubanai rempang arajar arfuar haka por ko makhat wei beji ai kila penlong ka jing up shrip bat kem yo wei usnar nong khayi drop na ka jaka ka ba kindong bha jong ka basa di do hapo yo nong ston ka ba ha pru hapo ka dong them yo jong ka snong new nong ston Uni usnar ubalangat haka shrip bala penab daki pulit udai ubala tip kerteng kumu arbinus lingdo marshalong ubala arfu sausnem kerta ubashong basa hadong tem yo bat nakamet jong u ki pulit kila yo kurup hado 10 gram udrok heroin lembat arlak sanpuwei hajar shispa tingka kapisa ki pulit hadin bakila da penlong yang gejing tokit ke babnya bat pendabru yang gejing don kambaro kila pengat yo ni usnar khayi drok hapo ki kindon jong Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act Khat Khandai Spa Prapusan